ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing chakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau uba Diengdoh ulo pente Paidbah ba unde Paidbah yau Khaw lai ba la Paidbah lingba ka open market da ka Food Corporation of India ha ka Dukan jong ka badan ha kisnong Umsning Umsohlang uba Diengdoh ulo pente Paidbah ba ka jingdie unu Khaw kan longwet tang ha ka sngiyo Umsning kata nadu ka por khandai bjim step hadu ka por san bje janmen Kumbachu penbana Paidbah ilamut bendi Khaw open market po Umsning di udah Khaw sorkat India bala pelai lingba ke FCI di ngimut bendi po Umsning Umsohlang kemudian sampul mitar na po lat jegirut nantu kedon kudang di ngimut bendi tang hak snio Umsning di lada fi babu dukan ki Paidbah pila hi bantit itu Khaw di udah Khaw ba dan hapo berni Khaw plus uba dan hapo plastik udah hapo berni di dei ba pinia tiang namar ba Khaw batu udah Khaw ba yo lingba ka tendar lingba bala mang da sarkar India lingba ka FCI di kinu lada ki kwa bantit itu Khaw pila banwan ngin pli betang ka snio Umsning kata nado ka por khandai biji step ado san biji janmin di lada don kinu bakwa bantip company aru pila ban phone ho number 96127083667 but 94361085994 and ongga sisian 96127083667 but 94361085994 de so sisian ngakwa ban ong yepi ba lada phi kwa ban chim YouTube Khaw pila ru ban de po dukan phimla ban phimdei ban tiang namar bonsin kibru kim thier YouTube Khaw berni namar ki ong bu Khaw betu andre ngi pa longin IP de ka cash mumu ka babiang lada pidi dukan ru lada don bawan ba pendik ya phi ne kin ong IP bade Khaw bestu phila ban peni de cash mumu namar ngiru ngiyo itu Khaw limba ka online tender bade limba ka FCI de sisian ngao tu biang yepi lada don bakwa di banong artatin namar Khaw ru de Khaw lai bai kumba phila tim te ba la pen miru ha media limba ka FCI man hikini shwa artayo te nga kum try nga de yegni te nga pen tip shapi ki Paidbah ba ngini apply man la ka sngiyo Umsning te lada don kanu ka jingkwa jong phi ba ngini wan pen poi shi ki dukan ki jong phi shi ki kudam ki jong phi ru phila ban phone ni ho tu number wala batai pa te tangita ku do shpul